Khasi ba ïeit jong nga. O ri Umsnam u ñi u ma. O ri akor burom nela. O ri don nam haduh mynta. Ki lum ki them ba itynnad. Hello guys. Te mynta ngi don hapoh jong kane ka lynti surok. Mynta ngi don arngut bad Bah Lit. Te ngi mut ban leit pynkhuid lum jingtep ha kane ka sngi. Namar ba lashai ka sngi ka dei ka sngi ban kyrkhu lum jingtep. Te ngan pyni ïa phi ka lynti ban leit na kane ka jaka shaduh sha lum jingtep. Hato kane ka jaka ka long kumno bad ka lynti kam leit jngai nangne sha lum jingtep ka long kumba 10, 15 minit ei ei ngi la poi. Te namar ba lashai ka dei ka sngi burom pynkynmaw na ka bynta kiba la khlad noh. Okay. Kane ka dei ka lynti kaba wan hapoh Nongkhlaw bad kaba leit shapoh Mairang. Na kane ka lynti haba ngi leit ngi wan, ngi leit na ka lynti ban leit sha Mairang. Kane ka dei ka surok ban leit sha Mairang. Nangta kane ka dei ka lynti ban leit shapoh PHC jong ka hospital Madan Marwait. Hangne jrong ka don ka hospital Madan Marwait. Ïa kane ka jaka hangne ngi khot ka Jingkieng Khapmatlah. Ka shortcut na ka bynta jong ngi ba ngin leit shapoh lum jingtep ka dei na kane ka lynti. Ngi hap ban ïaid na kane ka lynti. Te ngan sa pyni ïa phi ïa ka lynti naduh nangne shaduh sha lum jingtep. Kane ka dei ka lynti ban leit shapoh lum jingtep. Na kane ka lynti. Te ka lynti ruh ka dei ka lynti syrwet. Ka lynti khlaw ngi lah ban ong. Na kane ka lynti kali ki lah ban wan ha kane ka jaka ruh. Wat la ka long kumne. Peit kine ki pynthor ha kane ka jaka hangne. Ki briew ha kane ka pynthor kim pat ot namar kumba ha kane ka jaka lane ha kane ka pynthor um pat da ih bha. Te ha katai ka bynta haba ngi ïohi lada ngi peit nangne katto te ki la ïa ot katto katne. Namar nga tharai kumba u la ih ïa kato ka jaka. Te kane ka jaka hangne ka dei ka PHC kumba nga la ong. PHC hospital kaba don hangne hapoh jong ka shnong Madan Marwait. Ka shnong Madan Marwait. Kano ka long ka jaka kaba itynnad bha ban peit ha kane ka bynta namar ba ki pynthor ki ïing ki sem kiba don ha kane ka jaka ki dang duna bha. Te ki khlaw ki btap ruh ki biang hi ki don. Hynrei na ka bynta ki dieng met te um don ha kane ka jaka, ha kane ka jaka ki don tang ki dieng kseh suda. Kane ka dei hapoh Rutnong, kam dei hapoh shnong, hynrei ka dei hapoh jong ka Rutnong. Na kane ka bynta ngi lah ban ïohi ïa kane ka poly house kaba don hapoh jong kane ka jaka. Kane hangne ka dei ka poly house. Na kane ka jaka lane na kane ka poly house lah ban ïoh shibun bha, shibun bun jait ki syntiew ngi lah ban ïoh na kane ka poly house. Peit ki briew ha kine ki bynta ki ki la ïa sdang ban ïa ot ïa u kba. Namar ha kane ka jaka u kba u la ih. Te ki briew ynda ki la ot ïa ki kba, ki pynthiah ha madan kumne. Ynda ki la dep ot lut baroh khoit ïa ka lyngkha lane ka pynthor, nangta ki sa lum ïa u kba shi jaka, hadien nangta ki sa shoh ïa u kba lane ki sa tem ban lum, ban lang, ban thep ha ki byrni lane ha ki thiar hapoh ïing hapoh sdang. Te guys, na kane ka jaka ym slem shuh ngin sa poi sha ka jaka lum jingtep. Te nga trai sa kumba 50 minit ngi la poi syndon hapoh lum jingtep. Peit katai ka kali. Nga ïohi katai ka kali nangne. Peit katai ka kali. Ka kit skum. U skum kba. U skum kba ong ha kane ka por kaba mynta. U ïaid ïew bha, ïaid ïew bha u skum kba. Te peit guys, ha kane ka bynta lane hapoh jong kane ka pynthor, baroh khoit u kba u la lut. Namar ki la dep ot ïa u kba hapoh jong kane ka pynthor. Te ym don kba shuh wat uwei ruh. Te ki la dep ot lut, ki la dep tem ïa u kba. Peit ha kato ka jaka ki briew ki tem ïa u kba uba na kane ka pynthor. Bad ki la dep rah sha ïing. Te ma ngi ngin sa ïa leit ban kiew shatai sha jrong jong u lum. Shatai sha jrong jong u lum. Te kato ka jaka hangto ka biang bha ka jaka, ngan sa pyni ïa phi shibit ynda la poi. Te peit kine ki bynta hangne. Kine ki bynta hangne sawdong sawdong ïa kane ka pynthor. Itynnad bha la ker da ki dieng kseh lane da ki khlaw, ki khlaw dieng kseh. Te guys, peit kumba nga la ong ïa phi mynne ba u skum ong u ïaid ïew bha. Peit ynda ki la dep lum, ki la dep lang baroh khoit ïa u skum, ki kit noh bad ki la ban die ha ka dor kaba rem bha ïa u skum. Te guys, phi la ïohi mynta ïa ki bynta kiba pher bapher hapoh jong kine ki dong ki thaiñ. Naduh ba nga wan haduh kine ki jaka kiba mynta. Te ngi la ïa poi ha ka jaka bad ynda ngi la poi, ynda ngi la poi ha ka jaka, pyni bha ïa phi ïa ka lum jingtep na ka bynta briew hapoh jong kane ka shnong jong ngi. Te la ïohi ong kumba nga la ong, ym ma nga shu kren kai ïa phi ba ha kine ki dong ki thaiñ jong ngi ong, skum kba ruh u dei uwei uba rem dor bha ha kine ki por kiba mynta. Une guys, une hangne u dei u sying. Une hangne u dei u sying. Ki briew haduh kane ka jaka ruh ki wan ban rep ïa u sying. U sying ruh u dei uwei u mar rep jong ngi ki Khasi ba rem dor bha. Te don ki por ba u sying u poi haduh la kumno kumno, 3000 shimon, 3000 shiteng, 4000, kumta ter ter, u kiew u hiar, u kiew u hiar. Te mynta kine ki por pat ka dor jong u sying katno. Te ngan pyni ïa phi mynta ïa une u sying hapoh u long kumno. Te une kein guys u dei uta u sying. U sying uba ngi ki briew shane ngi pyndonkam bha ban rep ïa une u sying peit. Une u sying hapoh jong une u sying ngan pyni ïa phi. Peit, long kumne peit. Hapoh jong une u sying. Peit une u dei. Sying. Lano te ban ïoh ïa ka khmat kaba ïeit, kaba kmen. Te guys, peit kane ka jaka hangne. Ngi la poi syndon mynta shapoh jong u lum jingtep. Bad ngan sa pyni ïa phi ynda nga la poi hapoh jong u lum jingtep. Une u dei u lum jingtep jong ngi. Bad ngan sa leit hangto ban ïa pynkhuid ïa une u lum jingtep. Te guys, mynta ngi la poi hapoh jong kane ka bynta kaba nga la ong ïa phi, nga sa wan ïalam. Te peit kane ka dei kata ka lum jingtep jong ngi hapoh jong kane ka balang shnong jong ngi ba don marwei. Peit ngan sa pyni ïa phi ki bynta kiba pher bapher hapoh jong kane ka lum jingtep. Peit itynnad ong. Peit. Kane ka dei ka rukom leh ka jong ngi. Kane ka dei ka rukom leh ka jong ngi. Ha kaba man la u snem ngi ju pynkhuid ïa ki lum jingtep. Ngi ju pynkhuid ïa ki lum jingtep. Te ynda ngi la dep pynkhuid kaba mut ha ka sngi kaba mut lane ha ka sngi kaba la dep buh, la dep fix, ngi sa pynlong ïa ka jingkyrkhu na ka bynta une u lum jingtep. Kaba mut baroh khoit, baroh khoit salonsar hapoh jong ka pyrthei, ka Balang Katholik jong ngi ka ju rakhe ha man la u snem ïa ka rukom ban kyrkhu ïa ki lum jingtep ha man la ki jaka hapoh jong ka balang ha man la ki shnong. Te hangne ngi ïohi mynta peit shibun bah ki briew ki wan ban pynkhuid ïa la ki jong ki jaka tep jong ki bahaïing hasem. Te nga ruh nga sa pynkhuid ïa u lum jingtep na ka bynta i bahaïing jong nga. Te paralok parajor, kane ka video mynta ka la poi sha ba kut. Te khublei shibun na ka bynta jong phi baroh khoit. Sa nang ïaisah hapoh jong kane ka channel ka jong nga na kawei ka por sha kawei ka por. Kumba nga la ong ïa phi ba ngan sa wanrah ïa ka video ba kham itynnad na ka bynta jong phi. Te khublei shibun, God bless you.